Voice of the People Party kakwa ban penpana shi paitbah nong Shillong hagri khasi jaintia barok kawi ba hakajing kudu ka bakirki kala shimmi karai ban sedangno ya gajing ki paitbah pyrshah egani ka sorkar ka mutlak ka sorkar ka ba Shillong khmat mat ka sorkar ka ba nyubing ba nyupo ya gajai benri kidan shibun kimat kiba ka party kala rai manra shiki paitbah ka ba kentup ya ka rukom trikam jong ki DSC bat ka MPSC hagde ba ka thungkam thungcham ka jinge jingino hikai hagde ba ka mariang bat kumjuru ka jingai penksan bat jingai pene juga sorkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang la penpau bashen ngin haban sedang ora ka jingki paitbah ka batenge ban pin ko ngu igani ka sorkar ban penbe yakini ki jinge kiba kum ka jat beri mi kendo nadu ki beri ki basong shi jaga kapot ban iso bakum ka party ngi masuk ban shu up lani ban shu hun ha ki jing pyrshah jaga sorkar Denmark kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jeki daga basdang ban pelong ye ki jingalang paitbah ban jing pyrshah paitbah halo ki mat ki babon ki ba ka party kan penbana bangi don kam bangin snufu kum ka jat menriu bakani kalau di kapor ini bangin yang rangba kena baki jing penjat ya ka ribe ka jat menriu kanum beteng bat bakala manonra ka jing yada nagabenta kilong din ki mandin tikumta daga mensim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ban ngakot yaki paitbah jung ri hi barok koi bakin mi paitbah banwan ban snap dala ki jung skor ya ka ka bangi kum ginangalam ngidon ban pyrshah haswa bangin penjur bat penklan ya ki jiki paitbah ban pen ko ngu ka sorkar halor ki mat ki kirki ki mat ki donkam nagamata kari bat ka jat ri hi barok koi ka jing sedang jogani ka jinglang paitbah kan sedang haka arpu artrik kabalong gasi bang daga bangin pelong ya ke jingang paitbah ha mapran hakapor arbiji hakani ke jinglang on pyrshah ya kita kimat ki bakta ya ke jat benriu bat ya rihi barok koi sai jisin ada kerpat ya ki paitbah bakin mi shakmat kum gadak jonga jing pyrshah ya kani ka jing sedang jonga jeki ka jongi ban pin ko ngu ya ka sorkar bat ngin letru keleng-keleng ban pyrshah ya ki paitbah hashwa bangin shimmi ki senjam ki be te kumta ka party ka pyrshah bat pensong shi ki paitbah nong shong shno dagaba kentu juriki bangimdai ban bu por ngimdai ban tengkai ka por ka jing dai bangin mi ban pedi ka jinglong kawai ka jirenti halo kini ki mat ki bakta jur ya kari baga jat